U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi u la thung mawnongrim ïa ka jingtei ïa ka Eklavya Model Residential School lyngba ka video conferencing na Hazaribagh, Jharkhand, ha ka shnong Mawleng Triang, kaba hap hapoh ka Mairang C&RD Block. Ha kane ka sngi u Modi u la plie ruh ïa 40 tylli kiwei pat ki Eklavya Model Residential School bad u la thung mawnongrim na ka bynta 25 tylli ki Eklavya Model Residential School ba thymmai ha ka jinglut kaba la kot sha ka 2800 klur tyngka. U MLA ka Mairang u Bah Metbah Lyngdoh u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa i trai jaka iba la ai sngewbha ïa ka jaka ha ka jingheh kaba long kumba 15 akar. U la ong ba kane ka skul kan ai jingmyntoi ïa ki khynnah pule ka shnong Mawleng Triang bad ki jaka ba marjan. Ha kata ka por nga kynmaw ba u la ai project ba i kren mynta ïa u. Dei ki don hangne hangtai ki ban ïa ki pynbeit jaka ka duna, don ki jaka don ki ban ma ai. Te ngi sngewdok ba ngi la ïoh ban pynurlong ïa kane lyngba ka shnong Mawleng Triang bad ki trai jaka kiba don hangto ba ai sngewbha sha. Kane ka por ïa ngi shane ruh ïa kaba ngin hap ïa kaban leh kane bad ban pynthikna ba ngi rah ïa ka standard jong ka jingstad ha kane ka level.